Ka jinglong khoi ka bot rengki ka jinglong riu play. Habang ia pai hakani ka than ka kan hun lum khubor chong kani ka channel kalalap bahapok kani ka than bakila don kishnong ki bayak saj ban yakhun persya ka jinglong sadin. Ka jinglong sadin ka wei ka bang nyau khmat hangne kata ka jingbret pathar ki plastik ki jabo harus surok ne linti singking ka pen ka jinglong sadin. Nrei kembala pau pat menta ki ladon hi ki katu kani kishnong ki balabu thong hakmat ban light na kani. Kani ka khubor kalakham dei kerpang let's say hakaban ai artat ya ka awareness program lane ka jing pensyai palba ban pen bat ban hikai da ki jing patai ki balami na kani ka channel. Hangne omdon balam khmat ban kren nrei ka benta ka channel kalami ban pen snow ya kasur. Kariwar kalayo ya ka jing gantho baki briu ki ba im hapo chongka ki dei ki briu ki balek khoi. Penban ondah pangilabut din nilalap bakini ki jing ong ki long ki bom don dor namar ki don ki katu kani ki nong snong ki ba im tang ban pen khoj halaki kerpong ying kat ba syabar syakiar nalat jongki ladap satang daki plastik sudah kata kum syakirut nong ni ki telong warit lawan bread daki jabok ki bala penmi naki ying kisem kani kalapau ka jing sadum lada shisha ubriu udon ke jing lek khoj kata kalapau na du ying hadu bar bat ki kendong kenshirot bat kalami rukawai na ka jing gentho ka balami ban kren da urang ba snong jong ka snong kongwang hakini kisngi ulong bakamau lenong ka balak kedau paunam da ka perthei kat babale mangi ki basa asnda ni markhap batka ngimla banbut ni penwandur sendon nya kathan hi barakawai susu kidon ru ki jing ong bakan ompoi sha kini ki jing ba kli ni kit kli ya ka khoi ka suba kini ki jing ong nyuma ki la ban pen khen ya kalawai ka basya jong ka pateng kini kinang pen klan ya ka jing sadin ka jabing hagi bor perkan hajaka ban pen slur ki pen troin pen ban la pat ban benrap hangne bakam semla don kanu ka ba lada uwei pa uwei unong song snong un sim khia nikit kli alade bat kam da sim ne tu ya ka por lada ka jing perkhat bathamai ki wan kata ya le ban sim no ne tam no iki plastik ne ki jabo ki ba filap halenti ne sinking ki ba wat la omdei syakalam lade bat lada uwei pa uwei un le ya ka ne tang san ne 10 minit kata ka jing ba kli haki benta barok ka wei jong ka imlang salang kan long ka ba khoj bat wanra ka jing mentoi ka ba kraw bat ru kan wanra ya ka burom ka ba kraw jong ka snong kumbala yo lum khubor nin ka sngi ka lai pau tarik ujemang arajar pendriu bahanong tung ur kala don ka cleaning drive ka bala yalam da ka seng samla snong nong tung ur ha ka bala yo pen khoj ya silenter ka wa duj ka badon hakiar jong ka snong kumta kumbala sakhi bala yo ban ringdur da ka video ki briu ya ka ni ka wa ki pelong kum ka lili pen ka bakit ken jren ya ki jingkit bakia kala don ki jingle dusmon da ka ba bread ya ki hakis ki nyut ki ba penmi na ying na sem ki plastik bat baro ki la pentu chakate ka wa kala pau ki jingle dusmon tang na ka daw baka don harut nong kumbala ya thuru baka ne ka jing pen khoj ya kate ka wa kam sem la dei ka sin ka baningkong baka seng kan nyom ha kate ka wa nrei gala don ru ka jing pen khoj ha kisnem ki ba menchua pen ban ayu on ong haba na ka por sha ka por kala ju yai long kumni shikumni nalor ka seng samla snong nong tungur hakane ka sngi la wan ruban snokti da ka NPYF nong tungur unit lembat ka jingera ban senyang hakate ka kampen bha nalor kata la sakhi ru balaya don lang urang ba snong bat ki katu gane ki nong snong bat ki don ru ki banabar snong ki ba wan ban a ki jing snokti lembat ki hybrid ni kentu yakini ki samla ki balami syakmat hakate ka sngi bat bakin dang yai budin susu nang ni syakmat ban perking ya ki jingle dusmon ya kamariang bat ka khubor ka ba on penkut da ka ba ong wat ai bakan ne ka jingle kan dei nakalade ne ban wat ya ka buram lade ban ai na ka benta ka ba bahaki wei pat ha ka ba ka pateng kan sawan kin sabut ya kan ne ka dinjat ka ba kraw hey yo urbi wat pene Pun baru. Dia berlari ke beraro, berlari. Tunggu bermain saja.
Tristan lagi jengkut lah bersembah anda tu. Tambah senang. Ini banyak tuh. Ini kan itu banyak lain di song kini sudah nuak. Mungkin semua banyak lek tu yang pertalang kanya kah nong kau. Tak kata. Biang mak kan. Ini isu. Kata.
lama. Tah. Macam tu tam. Orang mai mari. Tapi nak mai muka. Muka dah yang thar. Ide. Benar kita besar. Hang ni kibret kita hang kan dekat. Ni tu. Kanele kalau ada ke airplane, kata ke baki angka airplane, baik kane kan tuja kata kawa remben keba mangi kinong senong, jong kanong tuur rimasar nong kenda bat kui di kisnong di markap sini ni yo tulong umbam umdi na kata kawa remben kadba hati riu kiba kemau ya ki dan kita ki musim ki bom don ke jini kitlen kiwan berkumni kini ki plastik ki bilor ki jepe jakak yang ni kiwan berat ni. Baik. Kalau kata melalui namar ang sukunuhi sikerpadi ya kibriu bakin long lese ki ba pikir beniak ha ka bayare betka ho ca suba kenang ba nak bentahi ka lawi ka basadin. Baik kibret puntu. Kide kibriu ba wan berat daka ka kali ngatarai suan berkena. Di sini dan senang dan tahu mau menuhi ban berat menuhi ban wan berat lain yang kibriu ba ya daka kali bila dusman kumni kalau dia kawai naka kani kalau dia kawai naka tolong umbam umbi la ban ong ka batu cha ka ka warum ben ka ba khuj bat ka wan ben na tolong jong naki khlau tap ki ba khuj aswa dai dak jing penjak lia hi ubriu au syukum no. Kendong latin la jong kendong kendong la iburong en nai kaya đầu ti namar kathap shala dehi nang do pi pau ber thei ban hang no